Katba u dang ïa bam ha kawei ka ïing jong u Pharisi, la wan kawei ka nudi ha u Jisu Khrist. Katba u dang ïa bam mynta u ka la ñiad, ka ktah ïa u Jisu Khrist, ka doh ïa ki kjat jong u, ka ñiad la u jong shñiuh ïa ki kjat jong u Jisu Khrist. Bad uta u Pharisi bad haba u ïohi ïa kata, sngewbha ba ngeit ïa jong nga. Haba u ïohi ïa kata, u nang pyrkhat kumno kein u Jisu um tip ba kane ka briew ka dei ka nudi. Kumno kein u Jisu um tip ba kane ka dei ka briew kaba pop, kaba jakhlia. Hynrei nga ong ïa phi kane, sngap. Haba kiba pop ki ktah u Jisu, ka pop jong ki kam lah ban pyntngit ïa u Jisu. Amen. Kam lah ban pyntngit ïa u Jisu. Hynrei haba ki nongpop kiba jakhlia, haba ki wan ban ktah ïa u Jisu, ka pop ka jong ki kam lah ban ktah, kam lah ban pyntngit lei lei ïa u Jisu Khrist, hynrei ka jingkhuid ka jong u Jisu Khrist ka duh sha ki. Ka jingkhuid ka jong u Jisu Khrist ka duh sha ki. Ka mynsiem jong nga ka ktah. Haba ki nongpop ki ïoh ban ïakynduh.